Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ha kane ka sngi, to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 33. Ka kyntien kaba ong, hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u. Te ïa kine kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Kane ka long ka kyntien kaba U Jisu Khrist u kren haba u ai ïa ka jinghikai halor jong u lum. Don shibun kiba shahshkor ïa ka jinghikai ka jong u. Bad ki long da shisha ki jinghikai kiba kordor, kaba ngi ainguh ïa U Blei ka long ka kabu kaba khraw, ha kaba ngi lah ruh ban ïohsngew kat haduh kat kine ki sngi ïa ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist lyngba kane ka jingthoh. Te mynta ka jingkylli, kaei ka hima U Blei bad ka hok ka jong u? Haba ngi kren shaphang ka hima ka jong U Blei, phi donkam ban kynmaw ba kam ju don ka hima khlem u nongsynshar. Haba ngi kren shaphang ka hima ka jong U Blei, ngi kren shaphang ka jingsynshar ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi wad ïa ka jingsynshar ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi wad ïa ka hok ka jong u, kaba kren shaphang ka lynti kaba U Trai u la ïalam, ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ka dei kata keiñ ka jingsynshar ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Bad U Jisu Khrist u ong shai kdar ba lada ngi nang ban wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha ngi. Ka mut aïu ban ong ka lang tam? U Blei u ong ïa kine kiei baroh yn sa ai lang tam. Kaba mut ba hadien ba ngi la wad shuwa ka hima U Blei, kita ki jingkyrkhu kiba ngi sngew ki long kiba donkam ha ka jingim, hynrei ki long tang ki lang tam. Haba kren shaphang ka lang tam, kaba mut kaba lada ngi ïoh ruh ka biang, lada ngi duh ruh ka biang, kata ka dei ka lang tam. Kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei i kumba ka long kaba kordor, hynrei kynmaw ïa kane kawei, ngin ym lah ban rah ïa ka sha ki bymjukut. Ka spah ka long kaba kordor, hynrei ngin ym lah ban rah ïa ka spah ynda ngi la leit noh na kane ka pyrthei. Ngi don ïa ka ïing ka sem, hynrei ka ïing ka sem ka long tang shipor. Ka nam ka burom ka jong u briew ka long tang shipor. Kaei kaei baroh ha kane ka pyrthei ka long tang shipor, wat ka jingkoit jingkhiah kaba ngi ñiewkor haduh katta katta. Ha kaba bun ki briew ki ju kren ïa kine ki kyntien, tang ba koit ba khiah. Haba ngi sngew ba ka jingkoit jingkhiah ka long kaba tam duh na kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong u briew, hynrei ym pat don u briew uba lah ïa ka ban im sah ha kane ka pyrthei junom. Kam pher u long uba koit ba khiah, hynrei kan sa poi ka por ba kane ka jingkoit jingkhiah kan ym lah ban bat ïa ka mynsiem ka jong u briew. Te dei na kata ka daw kiei kiei baroh ha kane ka pyrthei ki long kiba tang shipor. Bad nga kwah ba phin sngewthuh ba kine kiei kiei baroh kiba long tang shipor ki dei keiñ kita kiba ngi khot ka lang tam. U Jisu Khrist u ong, kan myntoi aïu u briew ba un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei lada un duh noh ïa ka mynsiem? Ka mynsiem ka jong u briew ka long kaba kordor. Bad ïa ka mynsiem ka jong nga bad jong phi la pynkup da ka hok ka jong U Khrist ha ka khyllipmat kaba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingkha arsien, ngi la ïoh keiñ ban rung sha ka hima U Blei da ka jingngeit. Bad ngi tip ba ka jingim kam kut tang ha kane ka pyrthei. Kata ka jingim kaba ha U Khrist ka long sha ki bymjukut. Bad kata ka long kaba kordor tam kaba ngim dei ban duh ha ka jingim. Ka jingpynim, ka jingsiewspah lyngba ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ka hok ka jong U Khrist ha ka jingim ka jong ngi ka long kaba kordor tam. Bun sien ngi pynkylla khongpong ïa ka ktien ka jong U Blei. U Jisu Khrist u ong, wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u, ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam. Hynrei ma ngi ki briew bun sien Ngi wad shuwa ïa ka lang tam. Bad hadien kata ngi khmih lynti ba ngin ïoh ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u. Te hynrei ha kane ka sngi kaba mynta lyngba kane ka jingïapuson, to ngin kynmaw kaei kaba donkam tam ha ka jingim. Kylli kata ka jingkylli. Lada ka dei ka hima ka jong U Blei bad ka hok ka jong u, nga ngeit skhem lada ngi la sngewthuh ïa kata, ngin wad shuwa ïa kata. Ka jingïadei kaba im bad U Blei bad kata ka jingim kaba beit ha khmat jong U Blei. Bad hadien nangta U Jisu Khrist u la dep ban kren ïa ka jingkular. Ba lada ngi la nang ïa ka ban buh beit buh ryntih kumba U Blei u la buh ha ka ktien ka jong u, ki jingkyrkhu kiba khraw eh kin tuid ha ka jingim ka jong ngi. U Blei um kwah ban khang ïa ka jingkyrkhu na ka jingim ka jong ngi. U Blei u kwah eh ban kyntiew ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei lada ngi ïaid lait noh na ka ktien kaba U Blei u la dep ban pyni, teng teng bunsien ngi lyngngoh balei ngim ïoh ïa ka jingkyrkhu. Hynrei pynban U Blei u la buh beit buh ryntih, bad U Blei u long uba buh beit buh ryntih ïa ki baroh. Te dei na kata ka daw lada ngi kwah ïa ka jingkyrkhu, lada ngi kwah ïa ka lang tam, ngin donkam ban wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u. U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.